Kane kade ka kerwo kobor ne ka jingtho nau ba Jonas lamre ubal pan pau hakir san social media hakabai dei ka jingjia hak shrong lapangap hakini gisngi bamta bat hakani ka kerwo kobor jungu ulong kumne danga mut ban chus ngabro omilong ban sngap hakajing ya khacha hakapot asam bat mekhalia hakashnong lapangap ngi i bau cm ka asam wong ban bo battalion ban phara klem dapot nadu kipor berim ka shnong lapangap kahap ha asam ni ha mekhalia lada kahap ha mekhalia beleu ne himantau mut ban kamtra ya kane ka jaka ubo jengkeli lada kahap ha asam ki basyong ha kashnong lapangap ki dei kinong ayu katkum ka jingsian haru menta ka lapangap kahap ha po ka nartiang koconsi ka bedai ha mekhalia bat ulong sosok kumne kumno une himantapat umut ban kene ya kane ka jaka menta ubo jengkeli biang ki basyong ha kashnong lapangap ki dei kinong ayu menta benar ne ki karbi lada ki dei ki benar hatu ki jit nomi kmat ha mekhalia ni asam ki yo skim nang no berkat kum ka elektoral ki hab ha mekhalia ni asam ubo jengkeli biang lada ki briu na kane ka jaka ki kwa ban yo jingrap ngalong lakloi ban ya keren ya kane ki isu om tang hang ni ha mekhalia lani asam kane kadai ka khruwo khobor ni ka jingtho hakabedei ka jingjia hak snong lapangap kabalatho dau ba Jonas lamre khublai shibon